Hadin makipulit ka Ïingkashari district la thep chachit kumbah nyospa khandai phosla hasora subdivision code persya ya ka Sonam urat sing khuswa lambat laingut ki basimnong bansim ya ka jingim raja raguvansi ka sora subdivision code ka Sngap ya ka Jingpan yo Jamin ka Sonam hakakat nyu Tarik Nailur arja rapsan kat kum kitulong kubor laong bakani ka Jingpan Jamin kelawan lengba ka jingmudui legal age ka banyele persya ya ka chachit ka bala thep de kipulen hakaban na kaliang ka Sonam kala kadaw baka don jing duna bat ka bampat pendap pura Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam mangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya